Ka Umling Sports and Culture Club ka la pynkut noh ïa ka football tournament ha kaba ka Jojwa FC ka la lah ban pynliem noh ïa ka Local Taxi Nongpoh da 3 gol la 1, ïa kaba la pynlong ha madan Umling. Ïa kane ka football tournament la wan ban pynhap pyrda da u MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, kum u kongsan, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Pyndap Wahlang, President ka NPYF, u Bah Kambor Singh Nongbet, President ka Umling Sports and Cultural Club, bad kiwei kiwei. Nga don tang kawei ka jingkylli ban kylli ïa ki team kiba jop barem ruh kumjuh. Poi sha ka final ha kane ka sngi. Ka jingkylli ïa ki artylli ki team ka long, haba phi mih na kane ka jaka mynta ka sngi, ba phi leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem ki jong phi, kaei ka khubor phin rah nangne? Lashai la shisngi phin long ki nongshong shnong kiba kumno? Kum ki khun samla kiba dei ki players, ki samla rangbah kiba long ki nongïalam, ki nongpynïaid ïa kine ki artylli ki team, ngi dei ban shim ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ki khun samla ki jong ngi. Namar kata, kum ki samla kiba ïeit, kaei kaba nga don ban kyntu, ban ai mynsiem na ka bynta jong phi, haba phi mih na kane ka jaka ha kane ka sngi, rah lem ïa ki khubor jong ka jingïaieit, ka jingïatylli, ka jingïalong kawei, ka jingïapyndem iwei ïa iwei. Bad ba phin rah ïa ka khubor kaba bha lyngba jong kane ka tournament kaba la pynlong, kaba la pynkut ha ka rukom kaba itynnad, ka jingïalehkai kaba itynnad, ki samla ki la pyni la ki jong ki sap ki phong ki jong phi. Bad ngi ngeit skhem ba phin rah ïa kane ka khubor sha ki shnong ki thaw kiba phi phin sa leit, bad ba ngin long ki nongshong shnong kiba tip briew tip Blei. Namar kata, kum ki nongïalam hapoh jong ka club ruh kumjuh, nga sngew ban ai mynsiem na ka bynta jong phi ba phi la pynlong ïa kane ka tournament. Ki dang don kiwei kiwei ki bynta ruh kiba kum ka club lane ka association ki don ban trei na ka bynta ki imlang ka sahlang. Kum u MLA jong phi, ngin don ryngkat bad phi na ka bynta ki jingthmu kiba bha kiba phin don nangne shakhmat ban pynïaid ïa ki program kiba pher kiba pher. Nalor ka football kaba phi pynïaid mynta, sa kiwei kiwei dei ki awareness program. Ka lah ban dei shaphang ka jingkyrni ïa u drugs, ka lah ban dei shaphang ka shongkha khynnah, ka lah ban dei shaphang ka jingkyrni ïa ki jingdih pynbuaid kiba bun rukom, ka lah ban dei hapdeng ka jinglong ka jingim kaba bha ha ki imlang ka sahlang. Ngin don ryngkat bad phi kum ka club ba phin pynlong program kiba pher kiba pher ban kyntu ïa ki khun samla hapoh ka shnong ka thaw ba kin long kiba tip briew tip Blei ban lait na ki jingmlien kiba sniew.